Lap batbabtai no kisipai ka IDF ya ka tanel bela shongri uya ya sinwar. Tang hakini ki arpsau kenta ya padu sispa angot kibreu ha Gaza. Tongin ya pai shaka kubor ka bakambanya. Kublai pi baro ingpiang sobhai pi shaka kubor jungi ka bamenta lengba ka nega channel kana kitiar. Kisipai jong ka Israel ka IDF ha ka jingyar tma berkenra ka leng ki benta po ka Gaza ya ki kram negi tanel jong ki erang ka Hamas. Kiba kilas na kerpang na kabenta ban pelong ya ki jagari ki jakabu tiar tma ki jaka trikam kamtam haga nega tma kaba menta persia ki sipai jong ka Israel bun teli ki tanel ki sipai jong ka IDF kila yo ban penjot da kaba kila pentai da ki bom ki sipai jong ka Israel kila pelai biang ka ka video men ha ka sito ding karp nai triguno pra saya ka pat ka jinglap ka jong ka ya ka ka tanel bakong san bha jong kini kileno ka Hamas haki benta ka syapang syatay hapo ka Gaza. Susu la ongru bahapo kini ki tunnel lapan biang bah ya ka light nagi electricity ki elevator ventilator jaka bantuai jaka pansong thaj. Kaba ka nega tunnel la ongru baka degi jaka balaju songri ukli jong ka nega kenhun erang Hamas uya ya sinwar. Ha kabala lapno da kisipai ka IDF bat lapan thai ru ya ka nega tunnel da kisipai Israel na kenhun 4th Intercept Armor Brigade. Harin kajing eksamin banyak aswa da kenhun elat yahalom Combat Engineering Unit. Namar kajing bempat sange kajing yartma po ka Gaza kajing yap jeng kibriru kidang kiubha laong batang hakini ki arpsau kenta kajing yap jeng kibriru kilapoi saka sispa ngutam. Sispa san peprangut kiba minsau ha Central Gaza kabakat kum ka report na katanat jong ka koi ka kia. Kat sangut ki weipat ki belayap ha West Bank na kajing yartma jong ka Israel penpau sana kaliang ka Palestinian Prisoner Society. Kijing yap kijing lingin kisnam Hamadan kadang syarkai ba hadu menta. Namar ka Israel kampkan randin setia ya katma ha kaba kadang ya kun bait triang ban kthong lut ya ki erang ka Hamas bat khamtam ya ukli jongka. Kumjuru ban yo ban pelai im ya ki weipat ki bdang don hakikati jong kini ki erang ki ba ka Hamas klara bor nadu. Kijing thambor kendit ya ka Israel ha ka nyutrik urisau ar hajar ar pulai. Nadu ka nega sengi hadu ka Arab Santarik gune ubanai ka jingyap jung kibreu ha Palestine bat ka Israel ha bakhain kelumlang kalapoi saka arp ar hajar ngutam kibreu Henry kundai ngut kibadai ki journalist dup arngut na kari Palestine sangut na Israel berlaingut na Lebanon berpalat shispa live sangut kibadai ki nong trai ai jingerap ka kenhun UNRWA ong ka report kanega tma kam perkut setia kumta na kabanta ki weipat ki kubor na kanega tma na kanega channel jengi soba banyon subscribe kenang mo penyo ru kam kloi ya ki kubor na kanega channel kuble shibun kuble yepi baro